Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tarka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u halwa da u makhani. Hangne nga la shim ar pela ka um, bad une pat de u dei u mithai, tu gur em, une pat de ai shiteng pela. Une mithai em ngi dei ban ot rit shuwa kumne ba kan suk ba kan um ha ka um mo. Te da ka la thnam bha mynta pat de, te ngin sa ïeh noh shuwa. Te kane ngan ïeh shuwa kumne ka mat thnam haduh ba kan da la um bha to ka um. Ka mat thnam ngan ïeh noh shuwa. Hangne hapoh ka karai pat de nga shim une makhana, une u dei utu makhana. Une ba long benefit bha ïa ngi, ngin da ïa bam em. Ka best ruh ka best bha. Te nga la shim kane ar pela. Te phi lah ban pyndonkam katba phi donkam mo. Te une sha ïoh ha ki dukan ba dei mar bam ei ruh, da phim ïoh na local mynta phi lah ban thied na ïew ruh. Ong beit ai makhana kin sa ai une. Sdieh tang shiphang da ka la shroin kumne te la biang mo, te ngin ïa weng noh mynta. Te da la dep nangtu pat de kane em da ka la kham pjah. Te ngin sa ïa grind noh pynlong kumba pynlong powder beit kumtu kum u ata mo. Une pat de u dei u ata utu ba ngi shet ruti ei em, shet na ata mynta. Une u dei utu ata nga shu shim shiteng pela. Te nga roast shuwa kumne. Nai ai ghee, nai ai ei re nga shu roast la ka jong. Namar balei ngi hap ai lang bad kane ruh ba kan long bain bha. U ata ruh ba long healthy. Ym dei u maida, u dei da u ata mo une. Te kane ka la long nga la buh noh. Te nga la shim kane ka ghee pat de nga shim ar shamoit. Ar shamoit heh. Mynta ngin ïa theh noh utu u makhana ata ba ngi la dep grind. Te dei ban king ïa kane haduh ba kan da la bain bha katu ka ghee bad kane ka ata mo. Da phi sngew duna ghee phi lah ban ai shuh khyndiat. Da phi la king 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 mynta em phi sa sngewthuh hi. Hangne nga sngew kumba duna ghee te nga la ai biang sa ar shamoit te sa king biang mo. Haduh ba kan da la long bha. Kane hangne ka la long bad ka la lait tu ka ghee bad utu ata mo. Mynta pat ngin ïa theh noh katu ka um mithai kaba ngi la dep pynkhreh. Ngin da theh katu em, ngi dei ban theh khyndiat khyndiat bad ngi dei ban jar namar balei ha um mithai teng teng shu don uei uei mo. Ngim tip mo ba u don hapoh. Te kane ka um ngi dei ban ai khyndiat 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 mo. Sa peit kumba nga batai. Sa jar biang khyndiat, sa king bha haduh ba kan da la milai bha la sngew kumba la jan tyrkhong sa ai biang katu ka um. Katu ka um wat ym pynwaste re, dei ban ai lut beit. Une pat de u dei utu ata kaw mo ba ngi la dep roast shuwa, utu ata ba ngi shet shet ata paratha ei, u dei utu mo ba ngi la dep roast lypa. Te sa bain bha bad kane sa khleh bha haduh ba kan da la milai bha. Peit hangne kane ka la long bha, peit ka la pynlait em tu ka karai. Kane pat de ka dei ka ilachi powder nga ai shiteng shamoit. Sa khleh bha ba kan ïoh flavor bha mo, te ka daw nga ai ilachi powder. Da phim kwah ban ai u ilachi powder ruh ym lei lei, nai ai. Phi lah ban ai katba phi mon, phi lah ban ai da utu u powder dieng ruh, utu cinnamon powder. Sa dep nangta pat de sa ai une u lemon seed. Phi lah ban pyndonkam da uno uno ruh dry fruits ei ruh, nga ai dry fruits ruh khyndiat. U don u almonds bad u kishmish ruh nga ai lang, tu raisin. Te sa khleh bha haduh ba kan da la long. Ka ding mynta ym donkam ban pynmeh shuh, ngi hap ban pynlip noh. Sa khleh bha mo. Une u makhana em ngin da shu sdieh kumtu, da ai ki khyllung ruh u bha bha te ban shu sdieh mun malam tu ai ghee tang khyndiat. Te mat shu bam kumba bam shana ei kumtu ruh ka long. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.